Lengbang kani ke channel Kasi Gospel Media haka keteng ke jong Jesus Christ ngai kublai bar ngapleng subha ipi baro. Namar ba ngilai puli shibun ke na ke kitab u Daniel. Haka ni ke po ngakwa bangkren ya ke history ke hima jong ke jing sorong ke batho ya ke hima Babylon. Isya kalonong bakhalai ke dekhap ka khandai ke thu baka Babylon kalong ka jing sorong jong kita ki Khaldi. Genesis kalonong bakhatway kay thu ya ka jing sedang jong ka hima Babylon. U Nimrod ulalong uta ubasdang bantay ningkong ya kani kanong ba. Da ka jing tay ka bajrong ka bakhot ka Babel hakaktin Hebrew kamut ka jing kulmar. Babylon hakaktin akadian ki khot Bavilim ka bamut ka khrdop jong kiblay. Genesis kalonong bashpo ka khot bapra bashpo kay thu Nimrod uni ulasdang melong obakrabor hakakndo bar ka jingsdang ka hima jong u kalalong ka Babel ka batho ya ka hima Babylon la khotru ya ka hima Babylon ka kum ka kitab Mika kalonong basan ka khot banrio kari Nimrod ka jingsdang mi perthai biang ka Babylon handai ka dei hakapo jong usim akan bakteng usargon oblasan syar hapadeng kini kispasnam Arjar laispa laipusau hadu arjar aspa nyepuknai BC. Kakum ke kitab Genesis kalonong bashpo kedekhat bashpo kakran syapang kani ke hima akat kabadon dekat bat ke hima Babylon kabadon hakari shina. Ya ke hima Babylon la sensya de jai menriu ki bapher bar ka jingslang mi berthai biang ka Babylon hendai kum ka jingdan ki kunhun spai ki baklan kadai hakapo jong u hamu rabi usim amor ubalasin syar hapdeng kini kispasnam sheja nyuspa khnai poar hadu sheja nyuspa sanpho BC karkom kajimtai u Herodotus ubalong unong tho history bapau jong ka Greek hadin bun spa snem ka history kai thu ba unong Khaldi ubakteng unabo polasa ubalasin syar hapdeng kini kispasnam Ruspa apon riu hadu ruspa san BC. Layo ya kashuki jong ka Babylon ya ka balatip kum ka hima bayasnrop. Alliance balakot akaktin Norway. New Babylonian Empire. Hadin ba ka Babylon hi kalayo ya ka jinglayo na ka Assyria. House name Ruspa apon riu BC. Day hakapo jong usim Nebuchadnezzar bapau baha ka kitab o Daniel. Ubalasan syar hapadeng kini kispasnem. Rus pasan hadu sanspa nriu pu RBC ka hima Babylon kada pau bat kada krau kanam joka ha ka perthai baro hadu kata ha ki por min baram ha ki kitab u Daniel kalano basau kot khat balai phola bo jikma kumno bo udakop udaong hatu kani kamlong ka Babylon bakrau ya ka balate manga kata de jingkli ka ba ulabu ka kitab u Isya kalano khalai ka khat bakanyo bat ka bakapra la debi tulpa da usia ba ya ka Babylon on sapengki on saile persya da kimit bat kimit kin sajob ya ka dekhat ka bakha khandai la debi tulpa ba ka Babylon kan longkum ka shnong Sodom bat Gomora ha ka ba ublei la penjot bat kan omong shu lanoru Daniel kalonong baar ka dekhat laipu pra haru sapho ka de ke jingbatai ka jing tulpa ru jong Daniel bahadian ke hima Babylon belasan syar usim Nebuchadnezzar kan sami sakawaipat ke hima ke bakampo ya ke hima Babylon hadin palat hispa san posnem na ka jingbatai ka jing tulpa u Isya pat palat riu posnem na ka jingbatai u Daniel house im Nebuchadnezzar ka hima Babylon ha ka jingsya jong Belshazzar lakran ru ha ka kitab u Daniel kalonong basan ka khat ka balaipo laipoi kalak lono kabalong house nam sanspa life kunai BC haki hima ke besnrop bakita kilong ka hima met pat pasha ya ka hima met lailam da Darius pat pasha lailam da Usairas kumno bukjep thma ya ka hima Babylon khniat ngakwa bangkran katkum ka bat jingbata jongki archaeologist umau mot de bertha chapang usim Cyrus blakhot aktinaway Cyrus Cylinder Mata udan ha British Museum lalap ya uni umau umot do bertha da u Hormuz Razam hausnam sheja praspa nyo po khnai
nagi phang Mesopotamia handai hau new ma la bu jikma ya jing jok thma us im Cyrus ya ka Babylon house nam sanspa life khundai BC Chispa sang posnam shwaban kha yo news im Cyrus ka kitab uisia kalanong basaw posan kat khat ban kong kala de thulpa bauni usa job thma isia kalanong bakhalai kat kha paka khandai ba ka bar pho kadai ke jing pangkamau ka jing thulpa jong usia ba ka Babylon kan omlong shu lano kan longkum ka shnong Sodom bat Gomora bat la onru kumni on omdon ba shongshu lano haka lemni onom shongshu haka pateng la pateng lemni Arab onom si ingjan hangta lemni kino ablong brot kin openthia laki kun hon hangta karkum ka jingmatai da shisha ka hima Babylon kolong ka hima bamdon briu hadu menta ki ba shongshnong haka ka Babylon kadon haka jela Mesopotamia handai kumanga ong bamenta kani kanong ba ka ba kladepe kadon hakari Iraq ka bajangai kumba san pho mile na shathi jong kanong ba Baghdad la khotru ya ka Babylon haktin away kum ka archaeological site hoi lalap da Robert Johann Goldwey balde u archaeologist jong kari Germany hapring kini kispasnam sheja praspa khandai pukhnai hadu shejar khandai spa khanyo ke ka banga kwa ban ong kidon shibun ki ba kilam ya ki kitial lani ki mot ki mau palalap house nam sheja praspa nyopon rio kum kani kanuksa using badan atli ki thamnyang batho ya ka hima Babylon uni mot balakran wa kitab Daniel kalanok menyo kut khot ka basaw khaniat habangkran shapang ka hima Babylon bawdon u president ubasan jong Iraq baruta ude Saddam Hussein ubalalong president hapdeng kini nadu khandu tarik Julai Josem Shejak na spa nyo pundai hadu khandai tarik April usnam arajalai uni unget bawlong uta ukhun bahyar pateng lapateng nos im Nebuchadnezzar lasdang mataybiang ya ka Babylon nadu usnam Shejak khandai spa prapulai kalong kumbo wile persya ya kajing thulpa jong ka Bible house name arja saw layo shindu dak sipai ka Amerika lengba kalungsun ya kan ni ke jingte jong Saddam Hussein bomut pantai biang ya kan nongba Babylon pakini ke jingte labun kiba la jandep hoi ke jingte ke jong u kwa ban penisrim kumbalong ka Babylon handai blate dos im Nebuchadnezzar Henry ka perthai ka tip ka perthai ka thwat yaw Saddam Hussein namar ba ka jingsan sha donbor jong u halaka jong kari bar ba ula penyap ke babun ki ba lui ha kata kapor par ke ga blaja hadin khnai bana na jing perri la yo kem ya u na kani ka thlio la kem ya u ha ka khalai turik December arjalai bar hadin bala bishar ya u la a ya u ya kata ka bainong la rai penram ya u balasin phasi ya u ha ka lai pho turik December arjan rio wala ubriu la sedang manila persya ya kajing batai jong ka Bible kajing thulpa jong Isia ba ka Babylon kan omlongshu lanu wala kila sedang martai biang totep ya ka balakran kan sa kata kajing thulpa ka jong blai ka kitab Isia kalanong bakhalai ka khat pa arpwe ngakwa man puli biang se isien on omdon ba shongshu lanu haka lemni onom shongshu haka pateng la pateng lemni Arab onom si ing jan hangta lemni kinong ablong brot kinom penthia laki kun hon hangta Henry kimrat klau kun thia hangta baki yin jukin dap de kimrat bajlo baki ostrich bakin shong hangta baki puri kin yashat hangta kalong kabashisha bakani kanong ba kabala kala depe kalong kabakenja hado kata-kata omdon batang uwe ubashong hangta lani kinong ablong brot kiba lej ban pendam ya kilang brot hangta ya ka bakaktin jomlay lai thulpa ka Bible ko angkum ni Isia kalanang basapho kat bapra uta uplang uyap turkhang uta usinti utlono Henry kaktin ublay jongi kanne jonom to ai bo blay unkurkhu yepi wepuwe nakamta kaprom jomblay amen